ngai kublai fi sa sisen daga kertang ga bathiang tam jong utrai jisu kade ke benta ga balai ga bangan kran safang isngi ke bakhado ngai kertang ge kade ke benta ga balai hadin ke jingrong no kabamot ki ai ki banja hadin ke jingrong no kabanga kwa e ba fi o kem na kade ke benta ga balai ga bangan kran kade ba fin so thu is fang ga jingwan arsin ga jong Jesus Christ namar ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ kala dep ja anda ba Jesus Christ wan ban shale ye ki jong ki prio ante ne shitang sun ka ta de jong no ba ka kut ka ya jong jing ai ai ba ka bang ye kran ta ka de hadin ka jong no ma fi ba mangangin dan shu ka ta ko por fi sakri tra de ga do no fi baro ngan sakri tra de ga do no jong a baro ngim dan shu ta ko por rengi don kampat ban tiap namar ka tian jong bele ke thu bat ka bang kwa ban ang fine por ka dei bangin la ban ai jing shai ki weiru bakinom song thu bakla ke ga jirong no ba ke ga jing ar sin jong Jesus Christ shibur ki kristan kilong ar jingmot ar kentian kilong confused siapang ka jirong no ba ka jing ar sin jong Jesus Christ don ro ki bom tip ga jirong no ki shu tip ga jingrong ga jing ar sin rekim song thu par ga tian jong bele Tika bang akwa ba nang fine ko por kadai ka jirong no kadai ka to ka ba kut no ka ya jeng ka jing ai ai ba Jesus Christ wan shao no ela ki jong ki brio bat ka jingrong no kadai ka masaja hadian hakiwi ki kten ngan kan tang shikin tian ba fin song tho ka jingrong no kadai ka ba Jesus Christ wan namar jong fi namar jonga namar jongi ki kristan Kajingwan arsin ka jong Jesus Christ ka na mar ka jai ben Israel nangai ka tagaktir kan khamshay fi ada ngakran na ta ko kam na umi kumne ublai udan tang ar tuli ke program prothai ka program ka bani kam ka dei bat ka balan bat ki kristan ki bashisha ka program ka ba ar ka dei bat ka jai ben Israel ane ka program ka bani kam ka jong ublai kan kot no aga si jong ka jingrong no bat ka balan ka ba ap hanta ka dei ublai unya teng biang bat ka jai ben Israel lada fin snow thu iki nyo photo yo jong Daniel kata kan ya rap sibon ban pensai tong ina me kran ngala mi fi gan sibon ki ai kes pangi si ba khado nanum la ban kran lo ai li lai li jing kran janga ki si ba khado na khlam kata ai ai pangi dak jang ko por gi ni jing kran janga I jing kran janga gi ni lai li galang tang ba la kumno fi ni jing sha pangi si ba khado fin so thu ka ai ka jing ro no fin so thu man ta ka ai ka jing an arsian ka jong Jesus Christ tong ina lai no shagale hadien jang jang no ai gi ban cha hadin ke jero no kadan ke jingkul mar ka bakhrawe ka prathai ka nam e ka jingbam tikna kadam e ka jingbam tikna ha ka jing prakhat jana hadin ke jero no ki sarkar jang prathai kin prashang ban pen klat ki kin prashang ban pen jai ki ban pen klat no ya ka ta ya ka tu ka jingja ya ka ta ka jingja ka ba kila ja ki brio ban ka tu kila ja ki brio ban ka ni kan prashang ban pen klat no hadin ke jingrong no ka bak thang tam parlok ka dei ya ki kristan ki ba khlep em shisha kat kum ka ktien chong play ki ba ngala ba nom kum ba om de ktien kasi jungi ki bu shulong niam ke jingrong kristan lani kum ba khlep ktien ki ba khame ki kristan bala shukhat kum ba om na ken ma mar da na ken tu ya fi ba ya la diru tungin em ke jing kristan ka ba shisha paralok tungin shakru tra de ga no jing ber bangin le ya kasi jong jingwan rong no jong utrai namar hadien jong ka jingrong ka jingan rong no jong utrai ka ba tham tam ga dei ya ki breu ki ba tebe ka bible ya ki breu ki ba ong ngalong kristan le ki ba khlap em ka ba ktien jong blai bat ka jingrong no kalawan bat ki la du no ya ka jingwan ka jong utrai ka dei ka ba tham palat parlo ka jingba be bat ka jing tham man siam ki ba kum kita bat ka jingkulumar ka ba khraro ka dei ka ba kum kata namar kata kata makka bani fini ka porting in shakri utrale ka do no chingi paro kai ka ban ja hadin ka jingwan rong no jang utrai ka baning kong ka dei ka jingmi jang Christ lam le kalamang ka ba arfu saw jang gospel jang Mathaios kalamang ka ba arfu saw jang gospel jang Mathaios ka khat saw ba khat san kong kum ne tiya ka ni ka gospel jang hima an yala ba ka prathai baro e ka banong ka jing plai ki kin jaman rio baro anda kum ta ken kan ja ka bakut namar kata anda finyo iya kata ka jing ijili ba pendu no balong spang jongka da Daniel unong ithulupa bakara yana ka jaka ka bakhoi
kadukhat ka ba khatsau ko ondala pendap ondala kut no ka jingalap ka gospel kanwan ka ba kut ngala ong ifime na ngani ka bentang ka ba ka ban kut ndai ka perthai ka ban kut kan kut no kan ka ya jeng ka jeng kadukhat ka ba khatsan marshi ka ja nagadukhat ka ba khatsau kadukhat ka ba khatsan kadukhat ka ba khatsau ha ka ya jeng ka jeng kadukhat ka ba khatsan do kumno ka jing ijli ka ban sependu do la krani ka jing wan mi pau no jang ukres lamler jang ukres lamler kala dei ka ya ka jamu anda wan ukres lamler ngan kran lengkot tama finio kata ndawan ukres lamler un bat un kenrok bat un bat iki light liki ai kat kum ka bible un kenrok bat un bat iki light liki ai ka banin kom un bat ya ka jingsen sha ya ka government kit khat bible ki bangan ong mentang ngan si ong na sing ngan plate shu ga bible kan kham slam ka por tang ka ukat tu kan kit khat ngan da plate ga bible kan lo ka khat lai jeng ga Jingpynpaw ga khat banin kong uyane so ngala yu iyo tau mrak khlau ba ki na ki la ne ki na ki duriao kan mau ki ba ki duriao bor ki ka bible ki kran yo pat ba billion o krislam ler ngan mariwan ka ba ondowan pa mo un bat ya ga jingsen sha ya ga government kalau nak ban riu jaga kitab Jingpynpaw ya kan dia tinggal dah pulih kalau nak ban riu jaga kitab Jingpynpaw hangnya filap agar dekat ka ba ar ka tien jong boleh ka ong gini ki kentien ba fin semua tu sangat bahagia ai ba ka tien jong boleh ka tien jong boleh ka ni tinggal kami kan badak kami ke kulai ka balik baru tahu macam Lord jengkau badan kerenti bala ayo uye ka pansnya baru let mino da ka job thiau ba de ka ban job thiau uyane sani wong ngayo ie ka kulai ka bali bo shong ka udan ta kerenti ka ba fulla dan knam lai ka pansnya hu ka kran yo krislam le ka kran ba uwan ka kran ka jingwan jimu ha ka jingso unwan ko mu priyo jong ka jingso unwan ko mu champion of peace unwan ko mu priyo jong ka jingso ha ka por ba kadang keluar ba ka perthaina mar ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ ka jakan san ka ba pun keluar perthai ha ka ba kum ka ta ka por unwan man mi ko mu priyo jong ka jingso lara filai na kitab jong Daniel ka ba khanda ga khat ba arfunyo ko unya sanya kata ka jingya sos kular ne kata ka jingya ka treaty ka sos kular jong ka jingya so ula banwan rai ka jingso ka perthai dei ka tahiru ka ban penyap be ka perthai bakin perkhat bau ne ula dei manu Jesus Christ ba shisha ndrei ka jing shisha ka bakrau ka dei ukne ya ka jingsen sha ukni eka jinsa on bat eka government on bat eka jingsen sha parolok ngakai fi ngalang fi nganum kran jrong ka dega dega ban study ka jrong an kran tamba fin yo ban snow tho wat mentaru ka jingtrei ka ban po ka jingtrei ka ban ri kumno ban wan ra no eka jingsen sha ka ba shitlo ka prathai ka dega ba triam hado kata kata ngan am ba shigem tian ka new world order lani kata ka jing persang ban wanra no eka jing secar ka wei jaga perthai kala shat sengio ha perthai jeni wat mentaru tangata kabar un bat ya ka yo ka kot lani ka economy kaya dia kaya thiet kaya tre kaya kta kaya siu kaya tada un bat ya ka economy un bat ya ka yo ka kot kalau nak berkat lai ke dekat ke berkat riu kat nyo juga kitab Jingpynpaw ke berkeran bah syafang Krislam le kalau nak berkat lai ke dia tu detail lah dia tu banyak bah syafang Krislam le nganda puli ke ni ke tian jong boleh ke angkum ni ngana orang sesian kalau nak berkat lai juga kitab Jingpynpaw kalau nak berkat riu ke dekat kan riu berkat nyo ke Bible ke ni parun penlong iki baro iki berit ki baria ki bakra ki betri ki baruspa ru ki badok iki balai doi ba kimrao ba ken bu e ka dak halor jang ka tiga mon jang ki lane ka shalamat jang ki ba uno nuru unun la ban thiet lane ban den dei ta utai ba dane ka dak ha ka kerten jong hi jong ta marat khlau ken lane ka jing khen ya ka kerten jong hang ni fi e ba ka tien jong play kong ka tien jong play kong la ban thiet la ban de la dam dane ka kerten jong u ha ka shalamat
ya ka bangi menta ni snow thu sha ni em menta ga juk jong computer ngim da dan kam ban long ki start computer ni em ga juk jong computer ka bangi la so thu ba menta ka prothei menta ka long bala ban thep de ki chip ka chang na ba ha ka ti ka jong brio kan ma da wan krislam ler udan la ga jong system unwan ra la ga jong system unwan ra la ga jong rukom trekam unwan ra la ga jong rukom trekam anda hawa ula abat mo ya ka economy ya ka yo ka kot ya ka dia thia ka prothei bar ko wei mano bang rung ha ka ta jintrei kam jung ka ta system jung umla ban thia umla ban de umla ban trei umla ban kata ka de ka ba ar ka ba krislam ler unbat ka ba lai ka tien jong play kom unbat ya ka niam bat iki jing shakri play ba ro unbat ya ka niam bat iki jing shakri play ba ro ka shiti ka ba ar jong Paul shaki nong Thessaloni kalana ka ba ar ka dukhat ka ba sao ka tien jong play ka ini ki kintia ar Thessaloni lang ba ar dukhat ba sao ka tien jong play ka ong ne snap han ka Bible ka ong ne tangan pule gene utau bele persya ber pensarong ya lagi persya ya baro e bala khat blay lani bala jumani kan hado ba uda shanga ka temple blay uda le blay ya ladi kababa ka unle ban shanga ka temple ule blay ya ladi kan mau ndala kot kene ka ya jenga ya kiniam baro kin jalut kan don tangoi ga niam ka ban ithu da ka prathai baro ka wei ka one world religion ndon show manu ki jing shakri play jingi kristan ke ko nangai de ka bukum kata ka por ka sarkar kan kelot ki yemani kristan baro ba anam dan ka lugu ko janyam dan ta ka wei ba ya ladi un kam ba ude play un kam ya ladi ba ude u Jesus Christ kalau nak bakat lai, kalau kau bakat san juga kitab Jingpynpaw, pindah pulih yang tu kababel kau, kibriu kin haban tahu dori ka dor jauh, kin bu aki yem jengki, kata ka dor kadai kabala computerize, kabala teknologi jenis kita komputer, kababel kau ada kimani u laban peniap kita kibriu, naga control room, naga jaga kaba yo ilot yano, nama haga tu kapor kibriu kila lam kum kimrau, kimneshu kibriu, la tek iki cip ka shalaman, la tek iki cip ka ketika man. Ubrio umdal shu ka jing lai do kata ka jing long shimat jang ubrio ka lakot lara kim mane kata ka dor an peniap iki kana sai se lu kristan ne unbat elu ka sarkar ya ka jing senshar unbat ya ka yo ka kot unbat ru ya ka niam ba ka jing shakri blai para lok hadian ka jing no ka de ka ba kthang pala ka ba kthang ka bangidang sa ka ni ka ya ka jing ka jing ai ka la ka bomot Fai show play, shakri trari ka dono jeng fi baro, anmar hadian jeng ka jurong no, kadai ka baktham ni ka prathai, ka baktham kam tam, ya kibriu ka batip ka Bible, ya kibriu ki bala mario trai sisian, ki bala kai, kata kadai ka ba Krislam ler ulle on one, lingkot nga kran tam of yo jing shai, ka ba ar, kai ka ban jahadin ka jurong no, ngam na pen kraw e tang yo tau Krislam ler, ka ba ar le ka ban jahadin ka jurong no, kadai snan ka jing bitar blay. Kadai ka Jingpynpaw blay kabau Jesus Christ ang galon ka arfu sao kadukhan ka arfu ay jong Mathaios lang bakanon kata ka jing jar ba kabang pa julong menuro ba kadong long show lanu ro ang utray how to Mathaios arfu sao arfu ay ngakwa pa ni feeling por lang ka ngan krani ka jing jar ba para lok kasdang hagalon ka banrio jong kitab Jingpynpaw Finda pulia tangga dekat ka bakat san kan rio ka tien chong play kong kumne slap ha ka ega ba tien chong play kong haga jinjin jarba filap lightly ki aka lightly ngala ba no lightly ki aka filap nyotli ki Jingpynpaw ka babul ka hagini haga weni ki Jingpynpaw ki nyotli ki Jingpynpaw ka tien chong play kong ne slap ha Lano menriu dekat katsan kan riu juga kitab Jingpynpaw. Tiki siam juga kendau kita kiba kraw betri, bat kiram ba syajar, bat kita kiba ruspa, bat kiba khlan, bat kimrau baro, kiba lainoi baro, kile buri lan dia ki kram apne ki mau siang jugi lomba. Bat kile yo ang ha kita ki lomba, bat kita ki mau siang tuha bengi. Bat tuburi no yang ina khabat utau ba shong lor kata ka Naba bat na ka Jingpynpaw jong utau khon lambra.
Finger power finger por paralo hadian jeng jeng no kai ka baca ka ba ka jing bitar jong play ka ba hamne pertai ka jing jinjar ba ka mon ka ba kertin ba ka kini bore kena kulom ha bangi ku mau siang ha bangi fitan ne vinte paralo kini ki kiten ke ba puli mandan na kan relo nong jong kitab Jingpynpaw kidai ki kiten ke ba finda puli ha ga gospel jong Lukas ha ga to por ba u Jesus Christ ba e ka din fna uya shakal katha ban sanar fna yu habau yu im kinam Jerusalem ki yam yu ukrani ni gigente no baka poi ka por bagi song kolom ba ha balor janga kolom ret to tap na yaga nasi smo phlayo try jani ikum ba utrai ukhlem yo snow ya kata ka jing shitom jung jing sha ju pat ka ba ya ka jing fna shakal gatha udang la ban krani ni gigente ya ka jing bitar play ka ban sawan ka ba pri baka donor ju baro ka sliam baki breaking ma ni ka jing ai ka bo na le ban siu do ra kal gatha om bangin ma ni ka jing bitar ka ma ong ta Philip adian jung nyot li ki jing pandai krani ka jing bitar ka jung uble le ni ka jing jarba Philip sa nyot li ki turoi Hagini kinyot li kituroi kaktinga begun dan kencing kanyo jemai oh ya kasnian pendom yo blind pendom oh ngakwa kan ban oi finepor ka jinjar ba kan iga triem para nang tandal de nyot li kituroi dan sa nyot li ki pliang jang jingbitar kalau nang ba kan reu jang kitab Jingpynpaw kaya thu ingi tang ya ki pliang jang jingbitar nganong sisen kan reu nang jang Jingpynpaw kaya thu ingi tang ki pliang jang jingbitar jang play baro nyot li pengen syukuri tangga peliang ka khadduh ka khot ka ba khat khandai a por fuai snga ba ka babul kom ne kertien jong play kom kom ne ha ka por bala the no ai ka peliang jing bitar ka ba khadduh ti la pan ka ti jong ne no snga ba ka babul kom ne ka ba ar pho But kawai pagwai dan kadaw na nang kala pet yak no. But ekilom am shim na shim shu. But priya ubak raw ka jinkia kat shitalan. Ula hav na banang halor kibrio. Ting kibrio kile kran ben yo ublay. Na bagata ka jingap tem jong upriya. Na bagata ka jingap tem jong kalalong ka bak raw eh. Dafi pule na dogon khot ka bakat khandai. Ka tien jong ublay ka. But kita kinang ba jang tiki kinjaban riyo barok kila kalang. Hangni ka babu kang dah bawa wana ni ujuma bakrau kinong ba para jaga pertekin kelon lon kilom rokin madan lon ki daw lenong ruki jak lot ka babu ka ndai ta kata ka babu kang upria ba shitalan unha ngashi ikat tu kan ki jingbatai ki om ba shitalan kala pandai life ar kilo shitalan don ki bong ka dei do sau san kilo ro ngam da tip ha Hari ladau pria uhaba bakat uta nyim laban bodor paralo. Ikumba khadduh ya wai haka pliang jimitar ba khadduh ikumba ublay ulan thamma ya ka prathai ka baben balai. Aku apa ni feel ka po na mata kata man pun ko tangkat tai kin ya kata ndai ka bang aku apa nang khadduh ini ya feel ka ni. Fitarai ublay upet kai ka prathai ka bapot kan ni. Fitarai ublay upet kai ka prathai ka bajot kan ni. Fitarai ublay upet kai bagi pertai ka klimsi ka auria kan ni. Fitarai ublay upet kai bagi le jubor kan ni. O eam parla uklam pet kai. Anda ula pen kriya no elegi jam ki brio. Anda kare ya janga e ublay ula pen kot no. Nah, ko apa ni fini por hanta ka pertai ka sa sautu. Ba ublay ushama ka khat. Ublay ushama ka khat ban udon. Bat baro baga pertai ka le ben ka iben play ka le persaya ublay menta. Kisah sautu bau beliau yang parudon. Haga jing sha ngan om. Ki beliau kin kam sautu imat ya ka gospel ni ka jing ya ka ta por. Kisah sautu plan ka tu ka gospel ka ni ka bukodor. Plan ka tu ka jing ai jong play ka ni ka bukodor ka bangila kentak ka bangila event. Nah, ko apa ni fili ka jan me parlo ka bangadang banang ni fili ka por de. What kentak, what event. Namar anda bau beliau usha bon play na ikin nyau ki jing pandai. Anda haba ublay usha ban persawano iki nyau ki turoi. Anda haba ublay usha ban theno iki nyau tli ki pliang jong jing bitar. Ka kordit ba kalomi ka prathai. Ka kordit ba kalomi ka prathai. Ken mau. Ka tien jong ublay ka shiti ka banengong jong Paul si ki Thessaloni. Ka lanong ba san ka dikhat ba khandai. Ka babu kang naba ublay shimla jiet yangi ya ka jing bitar. Rebangin yo ya ka jing patim. Ta Jesus Christ ba utrai jingi. Ka jing bitar ublay kam dei na mar jingi.
ka Jingpynpaw jong Jesus Christ ka day nabar jani tong anai no sa balai lengkot ka baning kong hadin ka jero no ka jayu ka Jingpynpaw jong Christ long le ka baar ka jayu ka Jingpynpaw ba ala ka Jingpynpaw jong le ka balai ka banja hadin jong ka jero no ka day ka jingsha le ben jong ka jat Israel sa shi sen pa ano sa isen ka jingsha le ben jong ka jat Israel sa shi sen pa ki Israel na do ba ki kentai ya Jesus Christ na do ba ki ang hiya khmat jong Pilat ara jas na mchua sanar fna yu kan hadu ba Pilat u shime ga dabar u thani ga tiwa nga khoi na ga snam jong ni ba lui dai Philip ga ne ga lana ga ba nyau jong ga gospel of Mathaios ga khat bar pusan Andai ka babu jong ki pat ba jong ki Jew haka jingkan shoi haka jingpan ki jong ki nong yalam niam da por habau Pilat ong nga khoi na ga snam jong ni ba lui dai ki Jew da por ki pratah ba Pilat ki ai baka snam jong ka long halor jong i ba ki khon jong ni Pimtip se paralog baka tu ka dukhat Bible ka change ka penkalai ka course ni ka jingya jong ka history jong ka chat Israel ki Israel ki ya ka sosat ka bangim la bal bata ka history jong ki ka de ka bakia ni ka jing sosat ka bakrao adu kata ya ka bangim don por bene kran ni por belen ko shua katmaba hakatmaba ka ba ar no banom henreu million henreu po lak ki sap ni yak ben henreu po lak ki sap ni yak ben Ndai paralog tu tip kakung ka Bible. Hadin ka jingrong no. Hadin ka ni ka ya jaga jingai. Ka ni ka jagan rio. Ka jagan Israel kan dang ya sa siwat. Naga jingsha leben. Haka jingsha iben ka bakrao. To ang ka pa ni feeling ka por. Mende ngong ifi. Da wanu Chrislam ner unkini ega ni amro. Unshang ka temple. Unshang ka temple. No ka fit snap hai ka ni. Fitarai Chrislam ner unshang ka temple jong ki Hindu. Yeah. Unai shang ka temple jong ki Buddhist, unai shang ka mosque jong ki Muslim, unai shang ka gurudwara jong ki Sikh, yeah. Ne pila panong unai shang ka no yung mane ba, yung mane san ka cathedral jong ki Kristan ha ta ka por ka balak ni na da sarkar unai shang ta na maru tip ka ya jong jinga e kala kot. Kala dai sa ka por jong. Fidon ka man tip da ukni ukrisam na ukni be ya temple of Jerusalem. Na maru tip dai tangga jagan Israel ka badang don ya ka jutan belai. Nabar kaya juga jangan kelakon. Setang kadi kajak menriu kadi usha kadi utngian ubawin ek khmat jamu. Unkni ek temple. People ek arfu sa undang jaga gospel jang Mathaios kadi khat panin kong baar. Dapat bahaya kadi khat. Habagi sedang ki pani ek temple yang try kan wajib kita nak kadi ek temple. Hatu kupor kadang sa ek temple. Jesus Christ kanam sa umau halor umau. Kani ka temple kanam sa umau halor umau. Ya ka ba anam penat no lan anam pentua no. Kani ka jing thuk lupa jong Jesus Christ la penda house nam bo nyau pau. Jong ka how nyau pau. House nam nyau pau. Jong ka spas nam ka baning ka. Haba ka himaroman ka penjot e ni ka temple. Habo ka jing alam jong titos ulang ba sipai jong ka. Fitip ki ju gila dep don lupa art liga temple ka temple ka banikang shna ka por Solomon la panjat ka por usia Nebuchadnezzar. Hati mi ki wan fana Babylon nyau host na mi ki long rau ki yo ki la shna ka temple ka ba ka bane adu ka por jamu Jesus Christ. Ka turu ka job no ka spas nam ka banikang ka ba long fi mentan haba Jesus Christ ka ba Jesus Christ la ya tu lupa. Hatu mentai ki ju ki empat don temple. Fitip ni mtip kaba penjau mensiam palat ya kiju kadai bakim don temple kata kadai kaba penjau mensiam palat ya kiju. Ya la kajong kari kila yo haga kat sautri unai jemang ka kendai spa sa bupra. Ya ka Jerusalem kila yo osnam ka kendai spa andro ponyo. Ya ka nombak Israel las la itu ka pertai bagadai ka nombak jong Jerusalem hau ajar kat nyo dangsyat. Kaba jau mensiam palat laki kadai bakim don temple. Ndai tu tiap hagan nang ka bakandai jong ka kitab jong Daniel ka tukhat ka arfunyo ka banganda puli hangi ka tien jong uplay kong kumne ngap hangan puli ni bat shita yo un plong ka jutang ka bas khempa ki bobon bat haga mar bashitan ka tayo un pendu no ya ta ka jingknya ba ya ta ka jing ai mu ba bat alor ka tham nyang jing ijiri un wan way u penja daga banga puli ka ne fidon kam ban snow tho paralo
Bashito yo ete jutam ke bon kin thup ke jai ben Israel kani ga peace treaty ka saskular jang jing so dei kan yer ka ban punya be ka prathai baula ban man rai ka jing so ka ki Israel ki riba mar jang jang ka borok ki bakin ki post nam borok ki dan ka jing kan a ba ki ju kin yo ban thawe ka temple ata ka bokum kan ga por namar menta ki ju kim la ban thawe ka temple kadai ga ba ki ju ban yo ban thawe ka temple menta dei ha ka ta ka por kin sa yo ban thawe ka temple kin sa yo ban thawe ka temple la ka ta ka por Ndrei ka jingsha ka bakrao ka bangala puli men nei fi naga to ka art solen nang ba adhar basao ka tian jong blai kam u krislam le ru sele shong ka temple ka mon un knino kani ka banga puli mentan ka un pendu no ta ka jingknya un le shong un le blai no elati hang to un le blai no elati marada na no fi por kata ga dei ka jing I ben ka bakrao ye ka jat min Israel kata ka dei ka insult ka bakrao ye ka jat min Israel un knino ba nang ta ka tian job le kam ki Israel kim dan ka jinja ba ka sa on bet hom kalau nang ba khana jang ka kitab Jingpynpaw ne fi puli ba ro ko ka nang ka ye thu be ngi kom no ba Christian le on bet hom ka jat min Israel un bu ka thang ban yap dos dan ka ba ki Israel ki le kan do ba Hitler ha khatma ba prathai ga ba Hitler on patlam mane prashang ba Christian le ro ban sawan un bu ban rak ki khang ban pen khois dan ne ka jat min rio nang ne nasla prathai Dai ka ai ga ba kwa ba ne fi ga por ka dei ru ba on pendep ka ai ga ba Jesus Christ la de thu pa fi ine fi mi ba Jesus Christ ya thu pa ga na ga ba ar fu sa jong gospel of Mathaios mene ga pule ga dhot ga ba khasan snap utrai wang kum no dhot ba khan rio khan nyo khat pra ada kum ta kita ki bah judia to ai ki ne fet yap no ashigilom Jaru bahalor yeng wat ayun hiar ban sim ai ru na yen jamu. Jaru bahalan kharu wat ay bo un kaladian ba ban sim pari gisan kup jamu. Jesus Christ Ukraine ka Jingpynpaw Jesus Christ Ukraine ka Jingpynpaw. Na barna ta daw ga ka bani feeling upon ang session ka balai ka ban jadian jaga jingong no ka dei. Ka jingsha na ben ka jai ban Israel sa isin pa. Ndrei anda haba Ukrislam le ru takti ka jai ban Israel. Na ka bani feeling upon katakan penkhi ka Jingbitar kacang oblay. Anda bagi Israel gisak takti. Deh haga bakum kata kapor kinsa suto blem utu Jesus Christ. O bagi kepada menjangi ki ang sanar fnayu udeu mesaya uba shisha jangi. Hangta kin det bendrio bat kin kelabot. Kalau nang gabak ar jamu ke kita Sekharaiah ka dekat basibau ko angkum de. Kaya thu ya kata ka jing kelabot ki Israel. Kaya thu ya kata ka jing kim tmai ki Israel. Kaya thu ya kata ka jika revival jing Israel. Hakita ki por ki ba hatu kata ka angkum ne khar nang Sekharaiah dekat basibau. Dengan teno bok alor ke yemu David baralor ki nang Jerusalem. Ya ka ben sim ka jing ayai bat ka jing kerpa. Bakin kmi yang ayah o bakin asom. Bakin yam brio kumau no yam brio yo khon marway. Bakin smoke tang na marju kumau no smoke tang na maru balak hanim kong jabu. Hamne fi so thua kamat ki Israel ki kalamot ki phai shoble ki lanyar shoble. They hamta ke parlo. Kak tien jo oble kam. Jesus Christ unan hiar sashi se. Kalau nang gaba khatsau jangka kitab Sekharaiah ngan pule ka khat ka balai ka basau kong kaktil me kong anda tum tau try un mi baru ni le ti jai pen reu ko mo le aga ta si jangka jing le thma te aga ta si ki jat chu kin ya halor ulum chu ki ole o persha Jerusalem shphangi bar ulum ole un ka na pdeng ju na mingi ba shasani na kwa ba ni feeling ko por para lo kaktil job le kong haga ta por Jesus Christ un mi nang tin na on play ka benang bar unan heran ya pertai halor ju ulum ole banilet mai gi jabru ban play ini ga jabru Israel kata ke para lo ka de ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ shisen wan kum khulum udawan shime ga jinglong brio udawan arsin unwan yu ka jat hadu ang ya pertai na ko afir po henry ka jingrong no ka ba wan pen play ki kristan yang alfi wan tang nang tena shiteng soy Kemau, nak kau apa ni Filipor? Kajiwan arsian nama kata kata perlo, kadai kajiwan pelaj jamu Jesus Christ ke jalan Israel. Kajiwan arsian, kadai kajiwan jamu Jesus Christ ban penkot nai kajing senja jamu Krislam le. Kajiwan arsian kadai kajiwan jamu try jangiru, ba unwan ban senja rega pertai. Si hajar senam haga jingso. Dena marta kadau nak kau apa ni Filipor? Kum mengal ong syakma. Bau beliau dan tang art li ki program
kapan ningkong kadai, bat kabalang, bat ngi ki Kristan, katakan kot no agas ngi jong ka jingrong no. Henry, andala dep kata ublen beteng sabat ka jai bedri Israel sa sisen pa. Bat katakan kot aga jingwan arsian ka jong Jesus Christ. Pidan kamar sengau thu paralo, ngi ki Kristan ngi ap ya ka jingwan rong no ka jong utrai. Ya ka jingwan rong no jong utrai. Namar kata ka daw nga kwa pa na fini ka puar. Ngagait minta fisong thu, kaya ka jing fair ka jing rong no, bat ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ. Ka jing rong no wan tang nang tay na siteng soy banon shao yangi. Tay ka jingwan arsian unan hiya raw lom olip unwan hang niya pertay, undaw wan hang niya do pertay. Amar kata ka daw nga kwa pa na fini ka puar, kabadan kami ngi kaday bangin im ka jing im ka bang ipin kre. Ipin kre, kanay ka puar ka bang ipin kre eladi. Banya siyam ban utray jini. Kadai ka por bangin pen kre bani siam utrajni. Siya bangan pen kot para lo nganaw ini kintian. Ada jaba ka jingwan jong utray ka jano. Ada jaba ka jingwan rong lo ka jong Jesus Christ ka jano. Hato filong lakloy mo para lo. Hato filong lakloy mo para lo. Lada fipe jika ka jingkran jonga hagani ka menta ka ba khadduh atan menta ka ba lai. Ngakwa ban pelong jing duai na mar jong fi. Lada dei ma fi. Fi kelampat di kenapa Jesus Christ udah nagadok no jong fi. Kata ka jinge dei jong fi ka kelampat dadan kata ka bas pilas ngos kem. Kane ka dei ka por jong fi ba fin kala ka mo. Lada fi shakrio dry. Na kwa ba na fi na po das soto ba fi ti kana ka man siya ba fi dei ki jong Jesus Christ. Fi dei ki jong Jesus Christ. Rai lada fi msngo ti kana. Kane ka por fin IT thmai. Lada fi pa priang Jesus Christ kane ka por fin IT jo Jesus Christ. Namar ni em ka por ka ba kiat kane ka ya jang ka jing ka sakut no. Para ka ba filan ka man dai kala ka momot priang ya Jesus Christ. Ka por ka ya stand para no. Na kwa ba ni fi ka por lada fi song thu dei ma fi ki ba pet. Dema fi ba don kam yo Jesus Christ. Dema fi ba don kam ka jingai jong play. Dema fi ba fi ngan shikri no play ngan kala ba mo. Boya kata ka jingai jong play kan kut no. Ngam kwa ba ne shik jingbitar ngam kwa ba ne kendu yo to Krislam le. Kita kim dei namar jong fi ba jong ha parlo. Namar jong fi jong ha ka de bangin like no ada Jesus Christ no wan. Re fi num la ban like lem la fi kala ka ba mot. Lem la fi pediang yo Jesus Christ ka to no jong fi. Ngan dua namar jong fi. Ada dema fi Kabrip ki khmat lambat nga tengina pelong ke jing duai. Buat ini ke jing duai, shima ini ke jing duai ke nega bami da dok no chafi. Angko pa ba ko dor. Ngawana khmat jambe. Ngayo snow. Ya ke nega ktian ke jambe. Kat badang sa kanega ya jang ke jing ai. Try ngatip bangala pan kalaga bomot menta. Ngayon, ngayon ka nagkaktiyan dyan metroay. Kumta na plino, yala ka dyan ka doonot. Ban priyang eme Jisu, haka doonot sila. Priyang yang ako mga longhi, maap yang atray. Maap ega jingim dyan nga, maap ega jingbam hok dyan nga. Kibang akan mau, kibang amkan mau. Maap yang atray. But I boro yan na. Banado menta syakmat. Ngan im ka jim. Kaba pensngob hayame. Ngan im ka jim. Kat kum. Kaktian ka jame. Thoe ka kerteng jama. Haka kita. Jang ka jim. Bahaga taga sngiba me wan shao. Yala ki jom ki brio. Ngaru ngan yo benta. Nga ay ngo. Pamema pema. Taga kerteng ga jom uji sa duai. Amen. Anda fila priang yo uji sa ga don wan jom fi parlo. Kapadon kami fi let shiki jing shakri. Kiba finyo eka jing eka ktien jong boleh kaba em kaban tei eka jing em jafi. Kamut tang bala priang utrai sisir na biang rei kaba buat nata dei bangin em ka jing em kat ktien jong boleh.
kata gede ya fi kata gede yang ngauru wat ubakran bang yen gajim kat kum ga ketian cuma play padahal bang yen gajim ke besyakriyo turai anda ka turai ka sama anda angal ramba upertanan te yen yo asno yen yo turai wan bang yen lai lam panu yen lai lam turai junom lanong na panu para lo kanu kalau ka tiang ka keman ban yo iyo nong peniem jaga Jesus Christ dai lada kumbai pat lada ki kan tayo kanu kalau ka ketang nge ka pertai ada ka kan tayo nangai pim kwa banya ada ka ketang ngam kwa banya ada ka ketang para lo syabangan penkot ngam angum ni sipot ki bro ki si ong yang aru bangin le kum no kami tahu Krislam der bangin le kum no dami tahu Krislam der kasi ong ki bro ngam fikali ka jingkali ka ba fiklam so thoro ba lai fikali ong fiftim sekat kum ka Bible shua ba utaun mi ini la le kan padang sa ka de ya jeme kan padang kanu men se bokoi ka tin job le ka un khang bar unum sha hiru bon mi unum la hiru ban mi nama ka jing sha ba khrao ba de ba u ble um chu punya khle ya ka wei ka ya ba de ka wei ba ka ya para la na ka fine por secret tra de ka do baro secret tra de ka do jing fi baro kabla de ye ngi benya kran yo to Krislam na ka dan kam ya fi ba de nga ka de tungin kam kran yo Jesus Christ tungin ya love yo Jesus Christ tungin ya ka jwal ka jing pla ka jing shai ki bro siapa unong penyem ba ye ye jong yo Jesus Christ uban sawan ban pelan ini nak kata ka jing bitar play ka man sawan hang ya percay u play un ker khu ye fi par lo ba fi pincha shkora yo tin job le nga get pio jing shai ka to ka ni aga be de ka kisni ki ba khatu u play un